Kani ketika Batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Menteri Kapuli ke Dangle jong ke Sorkar Jela umala kemen rembui hak sengi thoding jong ke tayo ka laitrik uyayong arjar arpau ulapan pau ke jingkermen bagi kena samla puli ke Jela kin yoklat ban pendep yaki eksamen jong ki haki subjek beper wei bakani ke lockdown kan poi sya ke bakut no. Hak jinge kendo bat ke Batisi TV umala kemen rembui ulaong bagi subjek ki badangsa akilong ke statistik ke matematik bat ke music ya ka bau lapun pau ke jingkermen ba onda lakut kani ka lockdown on salak ban pendep ya ke jingtau eksamen jogi kena pule halor ke notification bagi jaka pule gila ban pentrikam ya ka online lani ke virtual classroom menteri laong bakani kan yarap ya ki khon samla bakin penon kam hok ya kani ka juk start lengba ka internet kadai ke jingtu nong ka bakrawe ngalai i baki dan ke school na kalian som tihi kila pendekan ya ka teknologi na ka benta ban yarak ni kena wala ki don hapo yengro bakin le homework jangki bakin le ki lesson jangki kila don hendrai kanne kampat darum thang syakeleng ki benta jong kaste ta kalong ka ba shisha hendrai nga shimba karne ka jingjia kabakum kanne kan long pat ka opportunity yang ni bangin perkat ke pat lalaki jon don kum kini ki jinge ke ka ba nginle nang ne shakman ta kum mga ong dang hakun ubnai January laneu benai Desember kemaba ngilalon sia ka project Diksha kababara osokar India kari India ki lalon sia ka project kabana kabentaban ajing hikaya kino hikaya ba kumjuro ki kena school ki laban pek na to tangiru na ki kot pule jungi na ka science bat ka commerce bat ka mathematics kila energize ki hapok itu ka kermen ba ki kena ka kam kin lek hakatu ka website hatu ka website jong ka Diksha ka apps jong ka Diksha bakin page yo ki don kanu ka benta ka menjadi mentor but kuma pi amne ba kumnongin le te ngi haperkat den to dang ngi pi ba ngishim ba kane ka jingjia kum kane ka de kan play ki khan jungi bangin pe ke ka bangin le la ba la subon ban kum kini jingjia khana ba ki khana school jungi kinam do ya ka jingpule dan ya kane ka shipna tam kat balak benu nga kermen skemba nginlahi ban recover nakane dengan kentu ya ki kena school barok kiladon barok ki kemi kepa ngamla ban barok ndre ong ki babun kemi kepa kiladon laki jong ki mobile laki jong ki smartphone pendan kam ya ki smartphone jong pi hakane ka por na ka benta ba pinti benia ya ki na ka benta ka jingtip la jong bat kumno ba pinte yala ka jabe nga kan tu juri ki kena school baro bakin pendan kam ya kan hakane ka por ya ka teknologi amman pe ya kinu kam ki ba namwan ra ya ka jing seiso ya menta yala deshmet re bakin pe ya ki ki bakin la bante na ka menta ka pulek puthi jengki na ka menta ka jing tip jengki pat na ka menta ka ta ka jing san jirang ba jengki hakaliang ka jing tip ka ba kordar ka music laneka ke subjek ngam kumau bahamo kidang sa kita sa lai subjek kidang sa ban yele ngin palla ban bopon marba ngi nang lang ngi ya ngi kermen be lang ba chi tre lang jong pai ba bat lang ba ka jing start jong ko perthai ba barok away ka jing trelang jong ko kipai ba jong ko perthai no so stong jong ko perthai barok away ba ngin la nong kong ba kum no ba ngin rat bau no khyang jing pang un la bandrung hapok asit jongi bat ki bor jong ka science na ki bor jong ka jing start ro kinla yau nore kano ka jai da wai ka ban ta yakin ne din ta da ngin sa perkat ondala dep namne
masing tik kiri majar subjek. Long ka belong happy banile ka statistik bat ka music kida lah hiber kida hiki subjek ta ngin pe yaman ta ngam yo iba ngin ong ba ngin nompen yale yakini ngakermen ba ondala kam duna kan ka ngakermen ba kan duna ngin habiban pendek yakini ngin orang sarkar ka don ka embos ka ban pe kumno ban le hakan no ka rukom bakan le taking into consideration ba kano ka bakile kalong ba kanong kata ya ka koi kia jang kitu ki bade banle ka embus kanle bat kanle marukan lada ngilatip bala biang lut na dong hadang bro maria khang school ngla ong ba baro ki kelas unta nginle online balai ngin part mi kata ko tar kum kata mangi hab perkat ba ha deng ta dong ong ba kane ka jingjia ka penpli ya ki khmat ki jungi ba plan haba kumne kumno nginle tengah ngasim ba kane kedul ka de ka weni ki opportunity kumno ba ngin transform ya kane ka way of learning ka way of teaching ka way of dissemination of knowledge syaki khna school ki jongi ngin le step by step nga syukurmen ba kane ka lockdown kan play hakini ki sngi ki banwan hakini tiyo ki banwan nga kremen skem ba onda ki la play te ngin sapek ke ke bangila banle yamanta tang tane ka kam ba khamat ngim palla ban ong kumno kanlong hakan udur kanlong dengan batai shwa ya kata dengan patno ban batai yamanta den ta kadaw ngim ngi klem rai ba bara khna school nado menta bakhang ga school mo pin hable ba ya kelas online ni ta daw ngi klem pat rai ni daw tang kumangawan biang sejuk ngaban biang sejuk kane kain ka play ya ke khamat chungi ba something have to be done hakal yang jang kande kumno hakan ko do ngam la ban rai menta tengin habat berkah kum ka hafeliru subu menta ki padap ki kos kim la ban le ke exam te paper cut ki academic authority ki bape ya ki course ki bape ki syllabus bape ya ki yo ki sabishar hi kino ko beran kam ha ba kino beran kam kumno ba kino yo ngam la ban ong ba menta ngin le ya kata ngin le ya kata tengi ngang syukur men ba kuma ong menne ki ba frame ya syllabus ki ba frame ya ki textbook ki ba ban adopt ya textbook ya ka subject ya ki lenong ki latip hi ka ka lenong ba kumno ba kin le te ni kremen skem ba anda po ka takapor ka bangin hapan shimi ka rai in hap shimi ka rai kum ka sarkar ba pe nang ta jwi jing biang in pe ba ka no ka rai ka bangi shim kan long ba to the best nak benta ka best interest jang ki khna school jang